Mentakas ngiru kade ka request video. Hakaba bon bha ke bakali nga shpang kane ka wei ka jingkali shpang ka sngi sabatan. Bar kata ka jingkali ka longkum ni. Hatu kadang don kami kum ki kristan ban kenya ya ka sabaton. Bar lada oj hakasing ayungin kenya ka. La hakasing Saturday ne hakasing Sunday. Habang apet ya ka ni ka jingkali bon sen ngala thachi sha ya ka ni ka jinglong ka jingim jongi kum ki kristan. Bat ngala thachi sha ya ka ni ka jingenia ya ka ni ka jingetai ka bakan jado. Bonsin kimi kini ke jingenia ke jingetai hapden jongi kum ke kristan haka jaka kabangin ni selok iwe niat ben niat keno pun ban iwe lada kimi ke samla jongi kistang ban yalap kistang ban ying nak menta ka kerteng jong turai bon ke babeng bon ke babishni bon ke ba keno eki haki bon jaj haki bon rukom berkata ka jing keno berkata ka jing kentho jongi kalong baki sngo sarong ya ta ka jing start jongi bat ki sngo bagi tu kiwe ki bayat ho khana ki tu kiwe ki bat ho yat ho ya ka jing sha ki long ki babakala bon sen kata ka jing kran kata ka jing ta iwe kalong ka jing bishni iwe bat hateng ni long no ki mau jung thut ha ka jing shakri ha ka jing kiu jongi ta kiwe larangi phai shaka comment section jong kinu kinong yelam kinong hikai ki ba hikai ka ktin jong ble lanengi lap haki eke ka jingran wat hapertheru ki ben ki kno iwe ki sngo ba ka balang jongi kalong khambha banya ka balang jong ki we ki sngo ba ka ni ka balang jonga kalong ka balang ka balak ban ai jing im banya ka balang jong ki we bat hateng lap ba lada ki khon samla jongi ki le jingeseng shaka to we par ka balang ki ong ba ki klim balang kitu ki e baro kilong ki kenjamet sudah kan mau ya kene bau blei syam lakhang yi bangin le hakano ka kunhun balang kan mau ru ya kene bau blei nom pej ya ka ka kunhun balang phidon kumno philong hapo jong balang unom pej ya kata la philong kinong kit kam hapo jong balang la philong ki beru ki ba shimenta hakino ki benta jong ka balang ublei unom pej setia ya kata unom pej kat no ke jingla jong phi ban duai hapo jong balang unom pej kat no ke jingla jong phi ban yat ho khana hapo jong balang unom pej ya ke kam ke ba fitre hapo jong balang henry upej ya ke jing ya ke jinglong ke ba kenjaman sem jongi ko ki khon jong ble ki samla kristan jongi khmi bha yo ngin long kumta yo ngin long pleng kita ki ba wo dong ya ke jing ya ke jinglong jong ki we hooj ngam ong ba ngim de ban kali jingkali hooj ngi de ban kali ya ka jingkali tangba ngi de ban kali jingkali da ka jingmut ban te ban ya tendrong iwe haga ta ka jingnang haga ta ka jing start ka jing champang ka bakan jaman sem namar larangi kentho larangi kali jingkali ki da ka jingmut ban wo dong ya ki kan pher ayu hapdang jongphi bat hapdang jong tu ki pharsi ki ba wo dong ya jisu hakipor ka ba unan don hasla jong ni prathai pitip ni em ya kan ni ka jisha babaro ki an ki hukum ha ka bible kilong ki bayasno iwe ha ka ta ka jinglong ka jingi bat ladang ye tai naga benta bante iwe kalong ka babhae henry ladang ye tai pat da ka jimut jong ka jing sarong da ka jing ka deu khti iwe kata kalong ka basnu ni long pun ban ki mau jing thut ya ki we ha ka kam shakri jong ki kaktin jong beli ha ka Matius lenong ka ba arpuar ka khot ka ba lai phuniau ha do sau ho ko ongkum ni ujisu te ulaya thu hau men i ya utrai uba ublei jome daka donut jome baro bat daka mensem jome baro bat daka jimut jome baro kaneken kalong ko hukum ka banongkong bat ka bakrau ka ba aru kalong kum kata men i ya uparaman jan jome kumba me i yelade hakini ki ar ki hukum las den ya ko hukum baro bat ki nong ya thulupa hooj kalong ka babhayangi banyakran banyatai henry daka jing om daka jing sarong om ka daka jing thmu ban pensnyu iwe om daka jingmut bangalong obade pat mapi philong ki babakla ba ka balang jonga kalong ka bade bar ka balang jong phi kalong ka babakla kachithi sha otetas lanang ka balai ka khot ka bakhandai ka ongkom ni henry to kiarno na ki jinya saj babi bat na ka jinya mai bat na ka jinya tainya shafang ko hukum na marki long ki bamantoy bat ki bathala henry wat la kataro bon bha ki ba request singa panra ya ka ni ki video shafang ka sabatan kumta klempen leno e ya ka por pi tongin one bait direct sha ka banta jong to video jongi kumbang ju ong phi man lagi por kamne le ke e ka ba ki beru ki kren henry ke e ka ba ka ten jong bli kren ya kata ngin pet tongin stang bat la da pedang wan ka sin ka banang kong hapo jong ka ni ka channel
Kapan yang subhai pi haka kerteng kaba imbat kaba klain bortam jong utrai bat unang panim jongi ujes kris. Ngai syukwa ban penithu ila di happy bah manga ngade riming son bamon. Hapo jong kani ka channel pinyo shibun gi jing hikai naka Bible ki bai nyirap yangi bangin roy bangin san haga jingim bat ka jinglong kaba kenjaman sim. Lara pimpat dep ban subscribe wanam klik ban subscribe ya kani ka channel jongi bat sa on ya notification bell. Bapin long ki ban nangkong ban yo ya ka notification habang i post ya kinu video hapo jong kani ka channel. Tungin stang. Ka jinggali ka long hato kadang don kam yangi kom ki kristan ban bod ya ka sabaton. Karkum ka jing tho na ka testament ka barim. Haka kitab jong Moses Exodus ka nong ka ba arpho de kot ka ba pra hado ka ba hadwe ka ongkum ni. Kan mau ya ka sngi sabaton ban rakhi khoi ya ka. Hendru sngi mentre bat menle ya ki kam jome baro. Hendru ka sngi ka ba hinyo ka long ka sabaton utrai ba oble jome. Hagata menam le ka ei ke eru ka kam mame lemni ukhon jome lemni umrao jome lemni ka khon lemni ka khon jome lemni unu ru unong way bahapo kapalor jeme. Namba hage Hendru sngi utrai la thau ya ka benang bat ya ka khandew ya ka duriao bat ya baro ki badan haki la shong sngi ru haga sngi ka ba henyo. Namar kata utrai ula kurkhu ya ka sngi sabaton bat ula pendetang khoj ya ka. Don ki boong ngim don kamshu ban rakhi ya ka sabaton namar katu kalong ka testament ka barim. Hang ni ki mi arjat ki jingli bar kita ki jingli ka langkom ni kabanangkong hato ngin le chayeng mani hakasi sabaton ne ngin shong that hakasi sabaton ladangi pej baha ya kan ka banta jong ka Bible om shem la tho bangi ha ban le chajing ya seng ban shakari lane penlong ya ka yeng mani hakasi sabaton hendri la tho bangin shong that ladapi pej baha ya kan ka banta haka Bible haka testament ka barin Exodus khat hendru arpukandai ko ongkom ni mana ya ki ba kim de ban shet jing shet ne kim de ban mi na yeng na sam jang ki ken jom le ko ongkom ni namar kata ula ai happy ya ka sabaton namar kata ula ai happy haga sngi ka ba Hendru ya ka ba ar sngi ukpo to shong uwe ubru hala ka jaka haga sngi ka ba henyo to what ai ban mi mano ru nala ka jaka par ka juhi ka kitab ka nong ka balai pusan ka khot ka balai pat ka ongkom ni pi wat sluding hayeng jong pi baro hagata kasngi sabaton. Dan napdang kita ki bangi jongi ki ong bangi haban let jingeseng hagasngi sabaton kabadai kasngi Saturday. Habangi ki mi baha iya kani ka hukum om shem lashna ya kani ka hukum bangin let shayeng mane Henry lashna penban ya kani ka hukum bakin chong thaj hagata kasngi. Timanta ladaki ong yangi bangi haban bot bait pudrenti ya kita ki hukum kilas ngotho bakla. Namar la manaru eki pakimde ban mi na yeng na semjangki. Bat ladaki lej jing yaseng hakata kasngi ki haban pintre jubor ya o pastor. Mar ba mauru uhaban mi uhaban tre kabalong persya ya ka ay. Denem de. Namar ba uhaban pengkre ya ka jingkran jong u kabade ka kam jong u ka jing tre jong u. Mentah laringi pej ya ka teki kenten haneng ko ong pimde ban sluding hagasngi sabaton. Kapan i bangimde hero ban shet ban tiu hagasing sabaton. Kambit yano ru ban pengkoj ban ai dawai hagasing sabaton. Kamut bangimde ban penlong ya ka jindwai ban pengkhia ya ki nongpang. Kumta ka jimut ka basisha jongga sabaton kalong ban shong thaj om ban le shayeng mane. Kumta ka jingkali kami lada ya ka sabaton om shem lashna ya ka nagbanta ban mane ban shakri yoble ke lanu pat ngin leche jing yaseng ne lanu pat ngin mane ya oblay bat hagasing ayu ngin mane ya oblay. Mentah ngan ongi pi bangim don shu hagataka jingte jong kataka jutang kabarim ngim don shu hagataka jingte jong kataka jingtim jong ko hukum jong ka pop bat ka jingyap. Mentah ngi don hagataka jutang ka bathamai kabade ka jutang jong ka jing ia kabade hapo ka ya jong mense bakhoj. Bat ngan ongi pi bangin diben pe ya kanuksa jong ki beriu jong uplay haka testament ke bathamai haka nukeski ki wan ban mane ban yero ya uplay ki kam apostol ka nak baar ka khot ba sau phenru sau phenyo ko ongkum ni halaka skiru ki daya ne scam haka wei ka jimut haka temple bat habaki ki dia kpu haka yeng ka yeng ki ya bam da ka jingmen bar ka jing sngo bet ka donot kita yaro ya uplay bat kita shem ya kejing skobha na ki bru baro bat utrai ru ulanang penyasno haki
halakaski ya kita kiba lalaim. Dalangi pule ya ke Bible hake English ka ong day by day halakasngi ka mamut manla kasngi. Unta ngi laban leit syayeng mane haka nuga kasngi. Haka jing sya pila ban mane ya uble halakasngi haka jing im kat banganang im hasla jongan ek perthai. Laban day ka Sunday ka laban day ka sing Saturday lene kino kisngi. Atau pikan mau kumnu Jisu uong ya katu kante haka pung man ba upan naka. Yones lenong ka basaw dekot ka bakar pulai. Uong kan poi kasngi haka ba pin leit mane ya ukpa halor lum lemne ha Jerusalem lene ake jaga temple Henry pin mane ble kat kum ya ke ba pin tip Henry ka por ka jia bat kalong mentake haka ba kin nom mane ble ki ba shisha kin mane ya ukpa haka mensim bat haka ba shisha na ba ukpa ru uwat ya ki ba kita pan mane yao. Entah lada kadon kanu kejinya kendo kebakiton kam banyak kendo ki kendo hakasngi kebanengkong jong ketayo berkata kadai ke Sunday kam apostol nang ba arpho dekot ke bahenyo ko ongkom ni de hakasngi nengkong jong ketayo menbangi lawan ya seng ya keban kedia kapo upol uyelap haki nengkong syaki nongkorin lenong ke bakhat Henry dekot ke ba nengkong bat ke ba ar ko ongkom ni hakasngi nengkong ketayo tu uwei pa uwei napi unbo no halade daka bakan siaw katkum ka jingyo jangu ba on long ka jing senya sebai anda ngalawan kumta habangi pej yakini kidik hot naga kiten jong ble kapan isya yangi bagi kendo hakasi ka banengkong jong katayo bat kile yakane ban pondon burom ya ka jimi pat jong utra jongi u Jesus Christ namar kasngi ka jimi pat jong utra jongi u Jesus Christ kade kasngi nengkong kumba batai naga kiten jong ble mentah habang ila ngotho ya kata jinge per hapdang jong kata jutang ke barim bat kata jutang ke batamai namar kandon bet kata jinge haji hapdang jong Kristan haka jinge de bakane ka jinge haji ka laban mi haka jingle jongi haka jing mane jongi haka jing riam jing bet jongi haka jing bam jongi haka jing hap yagi snyo haka jing spong yagi khle haka jing sop haka jing span yagi khle haka jing ban baptis bat kumta terter don ki basyo ba ka balang jongi kalong khamba ban ya ka balang jong kuwe don ru ki basyo ba kabalang jongi kalong kabalang kabala bal ai jing pen im ya obriu om kabalang jong ki we ka jing pen bet jong kabalang jongi kalong kababet kabarenti ban ya ka jong ki we bar petip ni em ya kini mau blei u isi ba ya kum kini ka jing bishar kumta ngan ong ipi bangi kum gi khon u blei ngim de ban le kumta ngim de ban kan no iwe ya iwe ngi long ki khon jong blei habangi khot yangi ki Kristan ki khon jong blei ngim de ban kan no iwe ya iwe ngi ladon hakani ka juk hakani ka jutang ka bathamai ka jutang jong ka jing ia ngi la long ki balat lot na kata ka jing shate jong kata ka jutang ka barim ngi kung ki khon jong ble ngim de ban le komta ngim de ban sngo ba ka balang jongi ka long ka balang ka ba he pat ba ka balang jong ki we ka long ka balang ka ba red pat penduk no si sendon ya kum kata ka jing sngo padan hapo jongi namar ngi long baro si para hau Jesu petip bakaton ka ain ka pakerpang bah nag menta jong ki khon Israel bat menta habangi phai saka testament ka bathamai yo i bau Jesu uwan kum mezaya jongi menta habaki biru na keleng saudong jong ka perthe ki pediang yau Jesu don na peng jong ita ki nong Israel ki ba ong baki haban bot ya ko hukum ka barim ka badan hadon terus pa tam teli kita ki hukum kita ki ain ki bangi deban bot nuksa ka jing ot share ka jing bom long ban bam ya ki do ka jing bom long ban bam ya ki bon da ki jing bam bat ada ki yo ya ki jingpang ka bakhala nim de ban bat ya ki markum ta ter ki pon bhaki hukum ki badan hapo ka testament ka barim ka baki khon Israel ki haban bot Henry mangipar ki badan hapo jong jutang ka bathamai ka jutang jong ka jing ia jong Jesus Christ la plai lo yangi na kita ki ain paro markum bau Jesu uang mako hukum ka bakhlain bortam ka de ka jing i yok pa dala ka met dala ka mensem bat da ka donot paro bar ka baar par kolong ka jing i iwe ya iwe berkata kalong kabaton kam ay yangi kum ki khon jong blei Jesu ru ong la pikan mau man ba Jesu upha ya ki sentran jong man lekhet ya ku ba bar hakum kata ka por kita ki sadusi kita ki farisi la keren persya ya Jesu bar ki ong hukum no me ailat ya kita ki sentran jong me bakin tre hakasi sabaton bar hakata ka por ba Jesu upen khia ya ki bapang hakasi sabaton hangta ro gila wodong gila wodnia ya Jesu baru Jesu uong ki ba ukhon uble udan ko hok halor ka sabaton
baru ongru eki baya ka sabaton lashna nagbanta jong ki biru om ya baru nagbanta jong sabaton bat mau upade ukhon jomble ulong try halor ka sabaton menta nganges khema pilashai ba ya ka sabaton om shem lashna ya ka ban maneyo ble henry banyo ya ka jingshong thaj hagata ka sing ba henyo Henry ujis Chris unong panim jongi ula kula rengi yagata ka jingshong thaj ka ba bam jukut ka ba dei rengkat bat o hangti ha paradise bon na plan jongi ni shule chaye mane chubot teneng ya ke ngim singo tho yagata ka jimut ka ba shisha ka ba jisu ong mangawan ban pendep ya ka hukum bat habangi sngap ya ka jingyo tho khana jongi we bakani ka long ka ba dei kani ka long ka bom dei kata ka long ka ba bakla bat ladangi pulai khambani ashushu yaka exodus nimlap baga khatien jumble ko ongingi baga sngi sabatan kalong ka sngi banshong thai nagata ka jingtre jingta jongi bat ladadan mano uba pengkhen yaka ta hukum ki jupen yap yaki Henry kumbang ongi phimene bangi mentangi la im hakane ka juk jong ka jing ia ka jutang ka bathamai ka juk barkaya jong umun sem bakhoj ngimdon kamshu ban le kumta Badada ki biru ki pen khanya ka si sabatan ngin pen yabeki ngim le shukumta namar ngil im hakane jutang ka bathamai barkumtangan ong phi bangim de shuban bishar ya kata ka jinglong ya kata ka jingle jongwe ngim de shubang ka deukhti yaki baga jongki kalong ba bakla jongi kalong ka bade kan mau ya kani baya ka si sabaton lashna ya ka baniyo ya ka jingshong thaj Henry haka testament ka bathamai pat haba ujisu ulayap bar ulami pat haka si ka banangkong Dei na kata daw ngi penlong no ya kata ka jimane ya utrai bar unong panim jongi haka sing manangkong bat haka jukur ko ngilak shim bar ngilak kenya ka bakalong ka sabaton jong utrai bat haka ta kasngi nginom treshu ya kinu kam ki bade ka bakenja met jongi Henry bangin tre nak menta ka kam jong ukan ra jongi to ble ka jing suk unkor khu ya kani ka khubor ka bangli yo sngo menta kasngi angai skem ma philayo ya ka jing shai haka jingi de bakani ngin second pi hakawe pat ki video nagmenta ke borom jomble tongin onglang amen pat